ka jinglet ban hertma jong ka Russia ya kari Ukraine menta kalayat la kumba lai tayo tam ai bar shibun ki men simbreu kamtam kiriu pajba kila du no yala ka jingim hakakti ki tup ki man jong ki sipai Russia kabala penlong ru ya ki babun ki pajba bakin petri syakiri ba markap handrei ka kubar ka ba khamsok men kalong ba shibun ki sipai nong Russia kilayap hakakti jong ki sipai Ukraine namar ka buit rekam jong ki sipai Russia kimla ban kotbor bat kinong Ukraine kalau ong ba karukom trekam ki sipai Ukraine kilong sisa ki bastat ban penon kam hakani katma bat layo jingtip bala kumno ki sipai nong Russia kilayap kumba khatar hajar tam ei hakakti ki sipai nong Ukraine kumangitip baka Kharkiv kadai kawai na ki benta bak kongsan bat bahakmat nadu balas dang gani katma namar baka Russia kala bom na phangi ki benta ka Kharkiv bat kala persang ruban kini jubor nakakti ki sipai nong Russia Henry namar baka Ukraine hapo ka jingilam Zelensky ru kalong kabastat bat ka bom aili ru haduk mentah yakani ka jing persang haduk mentah ompat idon kadakasin bakani katmakan sakut no namar baka Russia haduk mentah kadang yai kentur kumno ban yok ban sim yakabor halade